Ka Motorola kala launch ya kana ka phone budget jangka kata ka de ka Motorola G67 Power 5G. Kane ka de ka successor la ne ka bami pateng na ka to ka Motorola G64. Na ka 64 sya kana ka 67. Ngam tip balik ki skip ya ka to ka 65 bat ka 66. Te anyways ha kana video ngin nyapit ya kita ki features jang kana ka 67 ka G67 Power. Te haswa pengan sedang wat klet ban aya ka like jong pi bat ka to ka hype kum ka dak ba pia appreciate ya kini ki kam bangala. Bat ru phila ban subscribe bat turn on ya auto bell icon lada pikwa ban nang yo isu kum kini ki jai video ki bai de syapang ki phone bat ki ki tech updates. Te ya mentang ngin nyapit ya kita ki features jong kana ka phone bat ngin sedang sywa ha ka design bat ka build jongka. Ka design jongka ta kalong identical mo kum balong hi ki model jongka. Ha ka build jongka la nekar kom sna jong ki pat ka body jongka kila sna da ki plastik. Bat kato ka bak jong kapat kisnada kita ki vegan leather lana ki balong kum kisni nang taha ka thickness na ka jing ruben jong kapat ka poi pra 0.1 mm lada consider ya ka jing he o battery ba kila ha ka na ka pun bat ka thickness jong ka ta kadang biang kam dar ben than bat kam long ru ka baslim ngan sapoi ha ka benta jong battery jong karu sai pet hadu bakut jong ka na ka video bat ha ka jing khia jong kapat lana ka weight jong ka poi ars pa program haki sim card ka support daki dual nano sim card ki claim ai daki taki hybrid sim slot kamut kamdon option re ban expand ya ka storage jongka lang bagi SD card nang taha ka IP rating ki ai daka IP64 kane kampat long ka water resistant kumbalong ha ka to G86 pat kituki H series jongka hanre ha ka durability jongka pat kala yo daka taka MIL STD 810H teban unlock ya kana ka phone ki ai daka side mounted fingerprint ngatarai haba phios ngau ya ka taka side mounted fingerprint phila snga thu menta daga jet display ayu bakin ai hagan naga phone namar ngasyat ya thu ya kata haki video jenga tekito ki baju pet regular ya ki video jenga tekila ya tip ya kata ka knowledge dengan saya thu biang haka benta jong ka display jong ka ka daw bakil ai da ka to ka side mounted fingerprint kamut ban unlock ya ka to ka phone na power button amde na po display tenang ta haki colors jong ka kana ka phone ka don lajat ka banangkong kata ka parachute ka baar kata ka cilantro bat ka balai kata ka curacao blue ki kerteng jong ki color ru am siam nang syu tang ban kenok runde te bentang in nyepoi haka display jongka kajing he ka display jongka kalong 3.9 inci da kata ka full HD plus LCD flat display ki claim ai da kata ka AMOLED display na kata ka dawkin bakila ai da kata ka side mounted fingerprint namar ki LCD display kim support ya kata ka under display fingerprint lane ban unlock hapok ka display na kata ka dawkin kana ka pun ban unlock ya ka ki ai da kata ka side mounted fingerprint kamut pin unlock na auto power button lada de da ki AMOLED display am kata ka always on display ru kan support nang ta kata ka under display ru kan support namar ki AMOLED display ki khamlong advance ya kini ki LCD display nang ta ka refresh rate ki ada ka 6 Hz bat ha ka brightness jong kana ka display jong ka high brightness jong ka 80,000 sanpeu nits bat ban protect ya kana ka display jong ka kila ada ka Gorilla Glass 7i kana ka display jong ka biang hi hendrai ki compromise pat baki claim ai ka AMOLED display temen tapat ngi nyepoi ha chipset lane processor kila ai kana ka pun kata da Snapdragon 7s Gen 2 une processor ubami na du usnem arhajar apulai une processor kisat ai ha ki pun ki ba arpe hajar shaneng ha ki to ki por tekum ta ha ka dor baki la ai ha kana ka pun te udang biang namar une processor ulong balance mo ka performance jong umde ro batlot than bat umde ro baklan ha ka antutu score une processor uya kumba pralak tekum ta ban lek kai game kum ka bijam ai daki high setting ru kala long bat ka support ru daka 60 fps lada umde le ki baklan lek kai game te une processor ula biang ha kata gador baki la ai ha kana ka pun namar une processor ula ban handle smooth yaki eki daily task bapile ta ha ka software pat kila ai daka Android 15 bat uta hello UI jongka tang sistem kin aya ka Android update kata ka mod tang hadu Android 16 ha kata ka liang te kila compromise kendian handre haki security update pat kin ai hadu license haki AI features ru kidon katoka neteli kum katoka Google Gemini nang ta kata ka circle to search bat kiwe te haka RAM bat ka storage jongka kana ka pun kadon arjat kumba kila pen haka official website jongka handre ya menta kadang don tang kawe kata taka prajbi ka RAM bat cis paru prajbi ka storage handre kata ka higher variant jongka ka prajbi ka RAM bat aspa san pun rujbi ka storage kimpat list ya ka haka flipkan taka jat RAM bakila kana ka pun kata daga LPDDR4X bat ka jat storage bat ki ada ka UFS 2.2 temen tapat ni nyepoi haka na kawe ka main mo kata ka deka kamera jongka kana ka pun kadon artili ki kamera jongka nadin ka banangkong ki ada ka 10 megapixel ka primary kamera jongka bat haki video stabilization ka support tang daka EIS kata ka electronic image stabilization ki claim ai red kata ka OIS kata ka optical image stabilization bat haka sensor jong kata ka main kamera jongka kila ada kata ka Sony LYT 600 nang ta haki video resolution ka support daka 4K 30 fps
Nang ta hakato ka kamera ka baarpat ki adaga pra megapixel kataka ultra wide kamera. Hakato ka wepat ka basrimkum ka kamera ka detang kataka 3-in-1 flicker sensor. Ta haka front kamera jong kapat kila adaga 5 megapixel. Bad haka neru haki video ka support daga 4K 30 fps. Ka kamera jong ka ta haka dor bakila ai ta kadang biang Ta mentapan inya poi hau bateri jong ka ubaki kam fokus. Bateri jong ka kila ada nya 1000 mAh. Bat kane kade kasin banengkong haki pun Motorola bakin ai daun nya 1000 mAh. Namar haswa jong kane 4 don nagi pun Motorola kiba ai daun nya 1000 mAh. Bat ha charger jong kapan kumba kila kam haka official website jong ka baga support tang live one. Handre ki don pat ki YouTuber ki bayo sponsor na kane ka company ki kam baga support da live one. Handre lada ki ai da live one ru kadang long telot mau tau charger jong ka. At least kila de ban ai da usau watt cheneng. Namar baka kamhe bateri jong ka kala ban simpor da une live one. Te kumbala itu balada charge nadu 0 hadu 100% kan simpor hadu khandai peu minit da utu charger ubalai peu one. Wat lada ka kam simpor ban charge nadu 0 hadu 100 ru handre ondala dapat kia tu baga kamne bateri lane kataga bateri backup jong ka. Teman tapat ngi poi haki weki feature jongka karena kapun kadon haduk hardware teli kita ki 5G ban Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6 Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.1 une ta ula kham rimo uta version jongu Bluetooth jongka nang ta haki speaker kila ada ki dual stereo speaker bat ka support da kita ki Dolby Atmos nang ta uto 3.5 mm jack ru udan hagana kapun menta ki ski khamnyar ban yo ki pun ki badon ya uneu 3.5 mm jack tekum ta kito ki bakham pendon kam da kito ki wired earphone te kana kapun kan khamsuk ya ki ban pendon kam nang ta kata ka wide wine L1 ru ka support kata ka kamera tu API ru ka support ka radio ru ka don handre ka NFC te ki claim ai bat baro ki sensor ki badon kam kila download temen tapat ngi poi ha comment mo kata ka deka dor jongka ka dor tra jong kana kapun ka poi khatsan 1000 khandai spa khandai khandri 1000 mo handai lang ba ki bang offer pat kan poi khatsa 1000 khandai spa khandai kata kamut khatsan 1000 kamut 1000 kan yo discount lang ba kita ki bang offer ya kato pat ka higher variant jongka kato ka 4GB ka RAM bat ars pa san 10GB ka storage ki claim pat list ya ka haka Flipkart te ya kata ngampat la ban yetu lakin list na ya kata ka pun bat kan no ka dor kan poi te haka ne pat ka base variant jongka kato ka 4GB ka RAM bat sis pa 4GB ka storage ya ka dor jongka te kadang biang ma lada consider ya kitu ki features jongka namar bateri jongka ru ki ada ubakam he da unya 1000 mAh nang ta ka kamera jongka ru ka biang ma haka to ka dor dang bun bha ki pun ki bom support ya ka 4K video haka front kamera jongki handre hakane kala support daga 4K video haka front kamera jongka ru te kumta lada fi plan ban thit ban kam pendon kam ya ka front kamera jongka te kane ka pun ka biang haka to ka dor bakila ai bat wat ka ultra wide kamera ru kila ai hakane ka pun wat lada ki ai tang prime megapixel ru at least kila ai mo namar dang bun ki brand haka to ka dor kim ju ai ya kata ka ultra wide kamera nang ta speaker jongka ru lai thu ba ukham long loud la ne ukham he ka sound jong u bat kila ada kita ki dual stereo speaker amde raki single speaker hangne ngan nyau tang ya kita ki positive jongka handre ngan yathu ru ya kita ki jingduna jongka kumu independent creator kadeka kamram jonga ban yathu ya kita ki positive bat ki negative features jongkino kino ki pun ki banga batai haganaga channel jonga tekum ta haganaga pun ru ngalap katu kan neteli kita ki negative negi jingduna jongka kabanangkong kata haga display jongka bakil aitang daga LCD display ki klaim ada kita ki AMOLED display ki bakhamba ya ki LCD display nang ta kabar ka de katoga video stabilization ki aitang da kataga EIS ki claim ai da kataga OAS kabalai pat bakin aitang sistem kataga Android update at least kila de ban ai ars nem mo te hang ne ru ka don kataga jingduna lanega compromise jongka bat sagane ka wepat bakil aitang da ulai pewat u charger une ula ban kam simpor ban charge nadu 0 hadu 100% ya ka phone tekum ta lada pikulai ban compromise ya kita ki jingduna jongka te kana ka phone kadang biang namar hagi pun budget bat wat hagi pun mid range ru kin don bet kita ki jingduna jongki pin yo ki badap biang tekum ta pin hab he ban compromise khendet konsert temen ta ngathara lang ba kana video jonga kan ajing rap ya pi ba pin singa thu ya kita ki features jong kana ka phone bat ka ban ya rap ya pi ban decide ka biang ne am ban thit ya kana ka phone te lada pi singa tanat ban pe ya ki video jong kana ka channel jonga singa ba ai ya ka like jong pi bat ka to ka hype bat subscribe lada pi de ki badang wan thamai tengin ni siam hakawe pat ka video jonga kublai sibun